Kublai phi baro sashi sin ngap diang sungbai phi ha kani ka puli khubor ngap shipang balada ka dik sin ka bani kong ya phi ha kani ka channel ka jongi tes ngobha parlok ban ai ka jingkar shan ka jong phi da ka phi like phi share but subscribe ru ya kani ka channel but na ka bantai ki tu ki balada ban subscribe kublai shi hajar ngu ya ka jing subun ka jong phi kubur ki pat ba bajor ka jing the pisa don ki bashem bat om thapat shilong rampang ar pufratrek Hadian beladap kajing tabut ki babun ki padba kilas tang ben playa kajing yo pisa na ki kertong hakani ke election badang shudap ki babun kinong tabut ki balayo ban yakran ki layat hu ba ki layo pisa shisha hakani ke election kidan ki bayat hu ba ki yo 6000 tingka kidan ki bala phla ba ki yo 8000 tingka badan ru ki balayat hu ba ki yo 1000 tingka henrei kidan bungut ki bala phla ba kim sham la thapat shaki kertong ki bala ai pisa yaki henrei ki thapat chawai habala kali ke ai ka daw ba ki le kumni ki babun kila ong ba namar mentai kila yo ka jing pensyai bat sngut hu bakani ka pisa ka bala sami ki haswa ke election ka dai tang ka jing penbet ban yo ki vote om dei satya ka jing ai jing yarap bun ki samla kila pen pau bakani ka jing le kumni ka long ban ai jing sneng ya ki kertong ki bala jumlin ban sam pisa ha ka por election bala da baro ki le kumni ka bamut kan poi ka por ba ki kertong kinum nut shu ban sam pisa ha ka por election bat ken hab ban pentri kam bet hok ya kilat jing yarap ni ki scheme ki badai hok jong ki pet ba kila ya thuru ba ki basam pisa omde tangkawai ke parti henrei janbaro ki parti kila sam pisa lajno tangki wei ne artli ki parti ki bam shamla sam pisa hitrat kidanru ki balashim pisa na ki parti paper tangba ya ka vote pat ki thap sha ki parti ne ki kertong ki bam ai pisa hakajo ko por kila pan pawru bale se ki balong kumne ki bashim pisa bat ki bam ai ki vote chongki ki dang duna than henrei ki babun hi ki dang le hok bat ai ya ka vote chongki sha kita ki kertong ki ba ai pisa kapor kladei baki pat bakin ai jing snengi ki kertong ki bamlien ban sam pisa namar kani ka wanra ya ka ei ka bam sngop tenat bat jabo ya ka sansar khadar ki long shushu ka jing yo lum khubor ke thu bawala da ke exit poll ki pen pau ya ka jing yo seat ki party henrei ki babun hi ki kertong kim yo jing khen satya bat kim not ban kam bakin job bet na ka daw baki pat ba kila shat kala Kattu katni ki khubor na bar ka jilla shakem usamla bakam bu bom hajam khat Mumbai Ramphang Uwei usamla ar pusaus ne mula shakem halor ka jing shakanno bawla pen klumar thlip ye ki pulit Mumbai halor ka jing kam thok bawla bu bom ha ka jaka ha ka than Zaveri bazar ha Mumbai ong ki pulit officer henin kasni uni uba shakanno kam labbam ubala shakem no udei ubala ithu kum udine sutar ubasa ha ka than Kalba Devi Road bashathe ka Mumbai lakanno bawla phone shaki Mumbai Police Control Room ha ka performance step babu bam ha jam khet ka bahap ha Ahmed Nagar district Usutar hadin kata ulakran biang sha control room bat kam bu bom ha khau guli ka surok ka babon kinong bam yeng surok ki ba dan ha ka than Zara Veri bazar ka bala penlong ye ki kin hun pulit ban let mar sha ka jaka henrei om sham la dei satya ka basisha ong ki he pulit ka than sa kani ka wei pat ka khobor khlat ka persa kurem ba pen bor ka kyau kurem bandi da ka aset Bareli Ramphang Haki kenta ka jing penshitam ben bakalanat kala record bala pensngau hakmat ka majistor halor ka jing kenno baka kentai ka ba arpusan snem kala sha penshitam ben da ki kiau bat khau kurem bat penbor ru bandi da ka aset hadin ka jing pulam banyo ya ka jing dawa dauri ka ba ar point san phaulak bat ka wei ka kali kalanat kala yap hadin ba kitei ka jing penbor bat kani kala ja ha ka than Bareilly district Uttar Pradesh ka bala pen her serngeu bat khiwen ha ka than baro ka wei ong ki pulit ha ka sngi se jan balala kani kalanat bakhlat no bala shapen bordi da ka aset latip kerteng kum ka anjum basong basa hakashnong udala jargir ka bahap habitesh chenpur police station jongka district kalakhlat no hakasngi palai balala ong ki pulit Shwaki kinta jingpen bor bandi da ka aset kalanat kala record bat la yolum jingtep hakmat ka majistor haka bayadai bat ka jingken no baka kyau bat ukthau kurim jongka kila penshitam ben bat pen bor bandi da ka aset tang namar baka yeng ka sem jongka lanat kimla ban siu ya ka jingdawa ar point san phaulak bat ka wei ka kali kum ka dauri Haba pensyong nongrim ya ka jing ujor da kalong ying jong kalanat ya ka ejahara register persha yau kurim kikiau kikthau kurim jong kalanat Hanawabganj police station hapo ka kendan an jong ka IPC ya ka nika FIR la pinkarya ashabitish chenpur Superintendent of Police jong ka Bareilly Uraj Kumar Agarwal ulaong bakani kalong ka jingja ka ba lasngokya kerpang bakatnat pulit jong ka Nawabganj ka British Chenpur kin yatri langna ka benta ka jingtoket halor kani ka jingja
Kaanjum kalaya poika bad Uilias ubasong hakasnong udala jagir kumbalan rius na menswa. Kapara jong kalanat kalaong bakahenmen jong kaanjum kalalit banjungo syayeng jong kikimi kikpala jong. Haki katsan sni menswa bad kalapen tip bad yathu ya kajing sya penshitam ben haki kia kwik thau tang namar kadauri. Bad kiladawa hadu ar pensan paulak bad kawai kekali hadin kalalit pai shalayeng kiau. Haka arpui terik mentau benai kita khot kalong yeng jong kalanat marsni jing tip ya kajing ja kilawan mi mar sha hospital bat kilakwa ban tip ya kadau jong kajing ja. Haka por ba kita khot jong kayeng kasem jong ki kilawan poi sha hospital kalanat kadan hapadeng kajing bom tip brio bat bam idan jing kermen satya. Kumtala pen kenria no shakawai pat ko hospital hendai na kadau kajing shitam jor kalaklat no. Sakani kawai pat syadung khna puli engineer haka skol ba ha Punjab. Patiala rempang. Uwai ukhanna puli ula syadung yap haphalau jong ka Punjabi University ka badan ha Punjab hadin bakalami ga jingya mayanya ha kala asni ublai yathu ki he pulit. Senior Superintendent of Police Varun Sharma ula ong ba uni ukhanna puli ubala syadung yap latip kerteng kumu Namjot Singh ubadai ukhanna puli jong ka 6 semester jong ka Shnong Sanakpur ka badan hajan kanaba ka badan ha kani ka district. Unia ulalong ukhanna puli jong ka computer science engineering. Usharma ulong bakiladan bunmut ki brio ki banabar ki baladan haplau jong ka skol ba ha ka por badan ka jingyama yania ha ka bakilabut sya ka jing syadung yap jong using. Lapen kitno ya usha Rajendra Hospital na ba ka jing syadung tari kalawan ra ya ka jing place nam bajur. Ulaklat no ha ka por badangdan hapadeng ka jing sya sumar laong USSP. Usharma ulong bakani ka skol ba kal IT ya ka CCTV footage ha ka bayadai bat ka jing ja syaki pulit na ka pentaban beteng ya ka jing tokit. Ki pulit kilaong syusyu ba uni ulanat ulaman saw bon bat lapen kit ya usha ka jaka a jing sumar. Ka sarkar APP hapo ka jing elam jong uman kala syakan thojor ha ka liang persya halor kani ka jing ja bat ka jinglong jingman hapo ka jela. Paralog insai syam biang bat phi haki wei pat ki khubor. Khublei shibun ya ka jing ai mesim jong phi na kapor sya kapor.